si sin ba fila order, si sin fila siu bisa kan poi. Pagkata ka dega jing sisya, banginginget ba si sin bala order kan poi. Hagini kisingi ki bamenta ka jing tiet ka jing pet ka la kamsuk hado kata-kata ya ka ba ki briu ki shong na yeng ki shim tang daga mobile ki nyon bat gomta kano ka tiar ba ki kwa kano ka jing dan kam ba ki dan kam ngi shu order online ba gomta ka tiar ka ju poi sha ka address ka jong phi sha ka yeng ka jong phi bat fi dan kam ya kano ka la pen sok hado kata-kata bat ka poi bat si sin ba phi order kanum poi menta-menta ri fi aban up katto kat ni por and ri si sin ba fi la order fi don ba ya ka jinget ba ka tiar kan poi ba kanum miss si sin ba fila order, si sin fila siu bisa kan poi. Pagkata ka dega jing sisya, banginginget ba si sin bala order kan poi. Bagani ka dega jing hikay ka bang akwa aban hikay ka dega por ka bamenta. Hoy ngi shania bahaya ki company la da ka dega Amazon ne la ka dega Flipkart ne Myntra gino ki ba ki degi shopping site si sin bangingil order nginget ba to ka company kan pa. Ya ka taga tiar siya ka taga jaka ka bangingi don siya ka yeng ka sem siya ka address ka babiang. Henry kata apa kada gajing sisya habang ngingi dua show blay ngingit niya bakan poi siya ngi. O buon CNM ngimnget te. Buon CNM ngi artatian ong tip poi nem poi yo nem yo habang ngingi la dua show blay. Nga ka abanong ifit lada ka company ka pen poi ya ka tiar. Lada ka company ka pen poi ya ka jing order ka jong fi tik hatu address ka jong fi. Kano tam ublay haba pipi duai un pen poi ya kata ka jing duai ka jong fi sya ka jaka ka ba pipi syong. Fitip nam ka online kelas dang na du men shua ki company ki sedang hadian. Fina puli Jeremiah life lai ka khot ka balai ka ong khot yang dengan sngo yu pi bat ngan pen i fi ki kraw ki ba ya ka ba pipi tip tien pareng ka ong call upon me and I will answer you. Ka tien ka jong blay ong khot yang ngan jubab fi ong try. Bagata ka dega jing sisya si sin ba pipi la order, si sin ba pipi la bo, ya kata ka petition, la nila da pipi la bo, ya kata ka jing kerpat, hakmat jong try, kan mau ka nega way, hoy, let's say kampoy menta-menta, handray fihaban up kato kat ni. Da ka ba tikna, da ka ba kermen bet, bagata ka jing kerpat ka jong fi kan poy, siya kata ka jaka ka ba pipi don. La ka day haka yung kasam ka jong fi, la ka day haka no ka jing don kam. Kapa pipi don kam ublay unjubab ya ka jing duai jong kita ken kibala khot kerpat ya ka keteng ka jo. Baka Bible ka ongkom ni. Ka ong bawat khuslai ki iru andre haki ki ibaro haki jing duai ka jing kerpat lembat ka jing aingo to fin pentip ya ka jing pan ka jong fi show blay ti kata ka jing sup ka jong blay. Kapa palat ka jing shampang baro kan ri jai ya ka men sim jong fi bat ya ka jing mot ka jong fi ha u Christ Jesus. Tadi yang ta sisin fila duai, sisin fila kerpat, sisin fila aingo, tikna ba kata ka jingpan ka jong fi kan poi siya kata ka jaka ka ba pipi siyang. Ujisu ay da ka nuksa hang ni uang ba lafi puli Lukas nong ba khat pra ka ni ka khat manengkong ter ka yato ingi hang ni baladon ta ka way ka riu kan thai ka bala asya le ben. Bat ka ni ka riu kan thai kamdan jaka ban let chino ka haban let ban kerpat ya kata tang na uta unong bisyar bamhok. Bauta u nong bisyar bamhok ubam jusyap tiang yu blay ni ubam buram iki beriu. Udan tang mo. Bagan ni beriu kam dan jaka ban lek chino ban karpat ika ta jingnan kam ga jangka ka haban lek shaw ni ubriu. Baga babel ke thu bagan ni ka beriu ka lek step at miet pat step. Sngi laga sngi hadu bo ni udah sngo kelut bat hadu bodo wit shay ta ka beriu. Ka lek ban karpat ba yai karpat. Bat kumta uni ubriu unong bisyar bamhok uhaban ai ka hok jong kata ka riu kan thai. Ba Jisu ong hang ni ong ba kadakot ba nriu ko ong ni ti utrayo ong hasno ka ba uta unong bisyar bamhok uong. Ti ublay unong bisyar hok ya kita gibala jit jong gibala linear karpat ya mensngi bat menmiet bat usya slem nakabenta jongki. Nga ong api ba un bisyar hok yaki kumni ru handre anda uan ukon ubriu un syam na yaka jingait hakapartay. Piu Jisu ong ikata waay ka ni kanuksa baga ni ka briu habaka don kam kalet miet labat sngi shaw ni ubriu unong bisyar bamhok ba unong bisyar bamhok sisya umman ban ay ta ka hok jong ni ka briu nin kong handre namar baga let miet labat sngi uni unong bisyar bamhok uhaban ay yaka ta ka hok jong ni ka briu. Tadi tahu Jisu ong ikata
Ladangi kerpat no kupa jungi bab neng no blay hatu unum jubab mo unjubab bet ye lagi jong ki breu ki jong ki bekerpat yu met labat sngi baru jisu ong ni anda wan ukun ubreu un shem ni em ya ga jinget ya ka perthai nambar hagani ka perthai ka bangi em menta am ga ka perthai ga ba pen arta tien do kata-kata teng ka pen arta tien ga jingdon ga jong blay teng ka pen arta tien yo blay hi tadeng ta bun ki breu ba ki duai teng ki ong duai tip yo nam yo e bangi duai ha bangi ya ma khmat jong blay tip poinam poina kata ka bangi kerpat ka arta tien hado kata-kata ka jingbut ka jong breu ka ba nang ifi ka ni ka sngi ba menta lada dei ma phiru ki ba arta tien am ka ban ai ka ni ka khubor ka ni ka sngi lada fi klem arta tien ba ka Flipkart na ka Amazon ni ki shopping site am ka ba pila order am ka pen poyo to ka tiar ha pi lada fi klem arta tien ne te belai per fin arta tien yu belai fin arta tien yu belai si sien ba pila duai Baka Bible ka ong kata, haba fi dem, bada fi duai, haba fi kerpat, to ngej ba fi liap diang tefin sayo. Tadeng ta habang puli ka kitin ka jong blay nga lap, bana ka gospel ka jong Marcos katwe arab sao ka ong. Namar kata nga ong api, baka kay baro kat ka ba fi pan, haba fi kerpat, to ngej ba fi liap diang, yagita tefin sayo. Sisin ba fi liap kerpat, ngej fi liap diang, tefin sayo. Fin sayo. Ublay nganget ubon kam hagi angel ki jong try ki bon kam ban deliver lane ban jubab ya ka way puwe ki jing karpat ke jong fi ban pen poi ya kata sya ka yeng ke jong fi ban pen poi ya ka jing im ke jong fi but ublay uong u jisu ong to pan to an sai bang nganget ya kata haba fi pan no pa jong fi ubah beneng si sien ka ba pi pan pin yo pediang bai klem jing arsatin Dain tangi duai kini ke por ka mental se fila duai ngi lai karena kini singi spang ke jing duai ngai komba pingai baga tiar si sien pila order kan poi bet ngai ap fi duai ublen juba bet ini duai ni ke por menta try nga duai men pen kan ria ke jing artatien jong ki babon lang songo ni ke por dan i kongo try isngo artatien marila duai idon ke jing don kam go try ke jing don kam ka kam la apply sibon ki kam ngasngo ngala i heng ni ka por ba fila apply sibon ki kam re hadu menta fim yo kam pi sungo arta tien pi ong tip ngan yo ngan yo dan apreng jong fi fila duai nam tau life partner re hadu menta mi idak mi isin pi arta tien tip yo nam yo dan apreng jong fi fila duai na ka menta ka jing pen em ya ka yeng nam tau kupa jong fi buat pala du di pala le thala le kin sha ha ka yeng ka sem ka jong fi fila duai Henry kat o finang duai i kumbakan ng jor penban. Kata ka jing le ka jong i. Dan na preng jong fi fila duai. Ka kam jong fi ka hiar. Ka kam jong fi kamlong. Ka finang duai ka nang hiar penban. Pi arta tien ong tip. Ublay jubab no jubab syo yang ah. Sibon ki ka ba pipiyat. Pila duai. Haga jaka bakan long i kumbaka long kongpong penban. Drenga kwa ba nong i fi ka ka sngi bo try. Un karkui fi ngaduai ngada karkui fi ap satang shibet arbet satang shipor utra un pen kala khongpong lot ya kita ki ga ba pi i menta ya ka jing kardo ya ka jing thli ya ka jing ga jing ele ya kita ki khia ki shan ki jong phi utra un pen kala khongpong lot nama si sin ba fi la kren la tip show blai si sin ba fi la karpat hau utrai udan ki skor udan ya ka bor ban le ya kata un yo snow ban un jubab bet ya ka jing duai ka jong fi la fila dai gi banget shisha nget ya kwa ban ong ya kata duai ngada ker khu ya pi ka ni sngi ba wani i ba ka kamba ka jong blai na do menta wanum do jing kermen wanum artatien mar ka jing artatien ka dai ka nong shun ka ba kraw ya ka jing em ka jong fi ya ka ba fin do lot ki baro bangada nget bo try un ker khu ya pi un pan sla fi ya up nget u blame jubab bet agano na ka benta ka jing dan kam ka jing ka jufi utrai un kar khu bet agar teng ka jong ji sung duai amen trai un kar khu dan pedeng jufi fila duai ngam yo khon pin sa yo wat krislai yai duai yai karpat bet sien fila duai sedang ban ai ngo ru u blame jubab bet ya kata ngai trai un kar khu fi ngin sa syam biang sakri be utrai wat jidu men sim agar teng jisu amen